Ki pulit ke Assam kila siat yap ya sangut ki snarunar ha ka jinget Herkuli ha jan kila dubi ka bedon marjan ka kaput Assam Meghalaya ha katany ka Kolpadra district kene kala jia ha kamit sing sa jan kini ki pa yap kidai ki bekerteng kum u Mukunda Rabha Subar Ali Sahidul Islam bat ucheng bat marak ki pulit ki yetho ba kene ka kan hunrunar ki nampang krek ban lute ya wei unong khayi katany ki pulit kila palong ya kajing kendra habayo ya kene kajing tip bat ya kene kajing kendra lahilam da USP ka Kolpara Nowanits Mahata bat USP ka South Salmara man kachar Abilash Bara katba ka kan hun ki pulit ka dang tur kane ka kan hun ki runar kila Herkuli ka balapan bor ya ki pulit ban phai kaliang ha kane kajing Herkuli arngut kila ya pasien katba arngut kila masaujor bat klat no hadin bapoy ha du para model hospital ki pulit kili tho ba kila yok ban kan rup ya saut li ki pistol ki kuli ka kali bat kato kane ki mobile phone na kane ka jaka ba ya Herkuli ha ka jing tokit lalapa kane ka kan honrunar kadai ka badon kti ha ki babun ki kam tu bat khayi tiar siat ha kane ka thany ong u he pulin dangsin uwei usnar nong lute ba kerteng u Rajibul Ali ula sya siat yap ha ki pulit ha ka jing kendra ka bajia hamatia